Kaseng Umngi River Owner and Fisherman Organization UROFO Southwest Khasi Hills Kalapenmi yaki kendon ban yada yaki do hakawa umngi berkumju ru ban pene ika kuat kasuba harudwa kane kade namar kajingjur kajingwan tuat kinong khwai bat kinong wan sangkai perthei hakane kawa kabala ban wanra kajingma yakawa umngi haswa kane kasngi ko Umngi River Owner and Fisherman Organization Kalalit thung yaki jing maham notice shashilin ter kawa umngi kinong yalam bat kidukhat ka organization kila penlong ru yaka jing pen khuit yaki plastik bat tam ru yaki bilor bat ki jabo na shilin ter kawa umngi ka seng ka kentu yaki bawan shangkai ni kinong khwai bakin lek khuit bat kimdei ban pen pat yaki bilor ni ban berat pathar yaki kenja plastik hawa lan ni harutwa kijing maham ki kentup ba sha shu ban siat bom hashilin ter kawa umngi Amsha ban penhap jar ni ai dawai penyap dokha habaro kitwe kawa umngi amsha ban khwai nar kenpet khwai suda bat amsha ban pendankam electric current ni battery ban tong dokha kini ki kendon bat kijing maham ki tre kamru haki warit kum hapot shela kensan bat pot tayo la maham ru bakinong khwai kimde ban brat kulmar ki bilor ni ki plastik hawa bat kidei ban lum ni thang no bat la lap ki bale persha an penshitom kat kum kaan. Lam ini wel pergi ulang perlang si cakap. Oh, hilang itu. Itu ketian orang penji aku. Kita. Cambu ini yang thang dia. Macam plastik itu makan hujan bersih. Tahan deh, habis plastik. Lemon ada apa? Dia le berkuai le ada. Lemon koran betul ni. Itu mengamat yang mai kena bekerja. Ah. Oh, kan ya. Penji dah nai. Ini imat ide plastik li. Nai. Komite pakai organisasi kajongi, kabang ay kating ini Umngi River Owner and Fisherman Organization. Kani kami ke organisasi kabang isu seng ikatan pokawai kesenong. Raya kani ka organisasi kajongi, jadi pun tuli kesenong keba mungkin membar kelayo kapan istimewa lembat ni. But akabang seng kani organisasi ru lakalan juga mungkin ngalam. Kira depan hak jutip sabaro kesenong. Keba ya yang bahaya kani kawa Umngi. Tanadu na trompleng sadu sene sa balat bat kini kita jadi sadu kinong la sadu kinong kenyong kinong kenba ke nama kata ngi kepat ya baro kumki kepat yang ki nong song senong kibala yo i ya kene
ka jupun benar ka jongi bakin semua ban simkia ang bide bakin ka benta ban yarab lang ringi na matang mangikum kini alam se kan long ka bae ringi kerpat ki baru kum ki paiba ba haba pilap ye ginu ki bawan ye ka ban le do sumon ye kan ka wa la ka long ha ka jing khut ka jing suba la ka long ka jing priap pathar ki do kha ki do panago ye kerpat ki kin semua ban ajin tip hangi ku kini alam kumbang ila buru hang ne ya ki nambar pun ki jongi ba pinpun hari ni nambar da pilap yang dulu ki breu ke bawan ban yelek kosa ya kan ka penjot ya kan ka wa ngi bar ka bidi ba kan ka jinglek khut ko bangila buru hang ni ko bangila tip ko malong dari presiden jongi ba kadi ka wa kamde ta ka jaka ka bagi wan khwai ngai ka deru ka jaka ka ba ki babun ki long ying ki long sem ngai ki snong ki bamajan ki jongi juan ban penlong kum ki jaka piknik ngai ban ya pam khana si ying sem kum ta rangi kum ki wan khwai Iwan rekat bat kaya lek subha kum ha ki jingdi ki pen buat wan berat ki bilor hang ni kan bu jingma sibun na ka benta ki kun ki jongi ki ban wan kan ka jaka kum tangi pen menaru ba na kam ta ki wan khwai ba ki wan ban samir ro dalap nginum sya ba ki wan ra ye ki ki jingdi pen buat ni ban wan lek subha ya ka palat ha kan ka jaka ka jongi hanang ba kan yarap na ka benta ki kun ki jongi Kapan kong hinga sumlahi tunda ay kublay nam sa kipres kibalaya don hatalang bat ni bat kani ka rival una and fisherman organization tingene kapor manda sum ay kublay ru kamtam ni ki dikot jong ka organization ka jongi ke ba nga deban penbet bangin waman bu kum na kumta ki sanbut kum ta ki jing maham na kumta ki patba kinong snong lane na ki wi pa ki snong bawan fai hane po ka jaka ka jongi ka bade po joka rival ya kapan kong hi swa bangan kentu lane kentu kan pam nam tagi patba ki nong khwai bawan ke baju smart hi ban khwai sapo itu kene ka riba dengan puli ketu kan ki jing maham na kalian ka jomi ka riba owner and fisherman organization ki jing maham ki ilong kine sya shu ban set bom hasilenter ka wa sya shu ban penhap jar ne adawai penyap dokha ha baro itwe ka wa sya shu bandang khwai nar kenpet khwai suda sya shu ban penun kam elektrik koren ne bateri bantong dokha kinong wan khwai kimde ban bread kumar ki bilor ne ki plastik hawa ide ban lum ne thangno kini ki kendon pintrekam lu hagini ki wa rit kum kapot sela tensan bat hot tacu lane bat kiwe iwa rit kiba wala ngi khimla ban tho hang ni ade magilong ki babun hi ki batha nya po jong kane ka riwa kiba iwa barit che ngi kintulang ya barok kilong hap ha ju ka benta ila dalap ya kinu kiba yale persya umpen sistem kat kum ka ai ikane kalong ka jing kinturu la kamta alahi bangan ongkum kita ki nong snong lane kita ki nong khwai Syabaro jong kane ki bawan khwai hapo jong kane ka riba tinggal kapat iki bakin sobha kin sim kat kum kini kendon ne kita ki jing maham ka bang labu na kalian jung to organization te kawe nga ka tu na kamta ka jungki kalong haba iwan man khwai dengan sim kat kum ni kendon ki bang ladep ban pensyai dengan sim kat to kan ni ki bade bangan tentu kan pam yang sa simpat ba na kamta ki to ki bawan khwai bakin sobha bakin da sumar bha ya kane ka wa nama kane kawa kalong ka jongi bar ka jongpi kalong haka ju kamenta te haba pi wan kini wan khwai phim de men prepatar pi de men datang bar khamtam ki bilor ki balong be pen mesau na kamenta ka jonga ne ka jongpi ba khamtam na kamenta ki hep ki barit nama andala den ki plo ki bamenta ki babun hi ki khna namta ki school ki juwa man bam khana hane te le se kalong ka kanong ka ki pen mesam na kamenta ki te sobha banda sumar bha na kamta ki belor hane to pinlum si jika nama lada phimla pan berada kano do jika pinlum bana kaliang jingi condition inuan mata niki bangin bo hagi jika ki badai bangin bo te subha pida subha ta pinda ya boram lem na kamta kane bar kalong ke jingi trelang ka jungpi kalong ke jingi trelang bat ni te kubli sibun te ni tim khaliat kumata ke jingi tu na kamta ko jingi lang baro kubli sibun Syashu ban set bom hasil ter ka umngi Syashu ban pen abjar ni ai dawai boleh dah kam
Masih cer ka kerja kre. Riang. Iya, pasti rak.